Ha kawei pat ka jingïakop, u syiem u ong, kino kino ba lah ban pynïap ïa i miaw khun ngan ai 1 lak tyngka. Baroh la ïa wan ki ksah, baroh la ïa wan baroh ki briew. Te 1 lak tyngka pynïap ïa i miaw khun. Phi nud? Ani ine lei te la nud bha hi kein. I miaw khun shu ai shi kynjat la ïap. Shu ai shi synthap na khlieh la pdeng. Phi nud ne em pynïap i miaw khun da ai nga 1 lak? Nud ma. Hynrei u syiem u ong sngap ïa ki kyndon ka long kumne. Ba jar uba pom ïa u miaw da ka wait na ryndang nga ruh ngan pom ïa uta. Lada phi kyrdem ïa u miaw na khlieh nga ruh ïa me ngan kyrdem na khlieh. Lada phi dung da ka wait ïa u miaw na kpoh nga ruh ngan dung da ka wait na kpoh. Phi nud ban pynïap? Nud. Mynta phi pynïap ïa u miaw phi ai da ka wait na ryndang, u syiem ruh ïa phi u la pom lem na ryndang. Dang nud ban pynïap? Baroh kita ki ksah, baroh ki la ïa kynran dien. Nud shano ni te syiem la bih. La ïa ong syiem, te tu la khleh bih phi te. Phah tu phah pynïap, da ong ban pynïap pat u ong pom lem. Ma? Hadien kata pat u syiem u ong dang ïa nud. Em, mih tang uwei u briew ba rit hi u raikhoh. Nga nud u ong. Ong u syiem lada me pom ïa u miaw na khlieh da ka wait nga ruh ïa me na khlieh. U ong hooid. Leit u raikhoh une u briew tang shiphang i la ïap ine i miaw. Phi tip u leh aïu? U shim na tdong u lympat ba thlap ba thlap. U syiem un shim ïa u raikhoh um don tdong. Mano na pdeng jong phi ha ïa kata ba ïa don tdong? Ïa don tdong ne em? Rah kti kiba don tdong, nga te ngam don. U raikhoh ruh jin da u da la don tdong kaba mut u la shah pynïap. Dei. La shah pynïap te dei ba don tdong. Namar bym don tdong pat lait im ai u syiem shim na ei na tdong ym don. Ym da don tdong te.